Ki paralok ba peit ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi, nga ngeit skhem phi don ha ka met kaba koit kaba khiah da ka jingïeit, da ka jingsumar jong U Trai Nongbuh Nongthaw. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba don bor jong U Nongpynim jong ngi, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Te ha katu ka video ka jong nga kaba la dep, nga la dep kren kumtu, nga la dep pynshai kumtu shaphang katu ka jingpynbaptis. Ha katu ka video ka jong nga kaba nga ai kyrteng, ka donkam ïa phi ki paralok ban pynbaptis noh lada phi phim shah pynbaptis. Katu ka video ka jong nga, te nga ngeit skhem katu ka video ka jong nga nga la pynshai bha katkum kaba dei. Te ngeit phi la sngewthuh bha ïa katu bad nga ban ong ruh nga la pynkut noh tang kumtu katu ka video ka jong nga kaba dei bad katu ka video ka jong nga kaba ong ba ka la kaba mut noh. Te mynta ka sngi ngan shim, ngin ïakren noh da kawei pat ka phang lane da kawei pat ka topic mynta ka sngi. Te ka phang kaba nga kwah ban ïakren ban shim bynta bad phi mynta ka sngi ka long ba balei u briew lane ka briew ka eh bha ïa u lane ïa ka ba kin kylla kaba mut. Kaei ka daw kaba pynlong ïa u briew lane ïa ka briew kaba eh bha ïa ki ba kin kylla kaba mut. Nga ban ong kata ka dei ka topic lane kata ka dei jingkylli kaba nga kwah ban ïakren bad phi, kaba nga kwah ban syllok ban pynshai bad phi mynta ka sngi. To ngin ïakren shaphang kata ka phang, kata ka sngi. Ito. Balei ka daw kaba u briew lane ka briew lane ki briew ka eh bha ïa ki ba kin phai sha ka jingkylla kaba mut lane ka eh bha ïa ki ba kin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kin pynlut por ïa kane ka ktien ka jong U Blei ban pule. Kaei ka daw kaba pynlong ïa ki ba kin eh dohnud haduh katta katta. Te nga ong phi. Ngan shu ai nuksa ïa phi shu buh na mynta. Phi shait sngew ïa nga ngeit, mo, ba ki briew ki shait kren lane ki briew ki shait ong ïa nga lane ïa phi ki shait kren kumne kumta, no, ki ong ba katu ka kyntien ba ong ba tang ki briew kiba la mad ïa lade, tang ki briew kiba la shem ïa lade, tang ki briew kiba u prep, mo, kiba u shah u la thar ka kjat jong ki, tang kitu ki briew ki kloi ban sngewthuh. Dei. Ngeit sngewbha ïa kata ba ki briew ki kren ïa kata. Tang ki briew kiba la mad ïa lade, tang ki briew kiba la shem ïa lade, tang kita kiba kloi bha ban sngewthuh ïa kata ka jingeh, haduh katno kata ka jingeh ka long. Shu buh ngan ai nuksa ïa phi kumba ong phi. Shu peit nuksa noh ïa kitu ki briew kiba duk. Hooid, nga ruh ba duk, phi ruh ba duk, ngan tip ïa kata. Shu peit nuksa noh ïa kitu ki briew kiba duk, kitu ki briew kiba pang kiba shitom, pyrkhat noh phi. Haduh katno ki jynjar, haduh katno ki sad mynsiem, haduh katno ki rit mynsiem, haduh katno te ki khuslai haba ka jingduk ka ban, mo. La ban ong tang u khaw ban shet kim don, tang ka mluh ban la jhur ruh ym don, mo. Te pyrkhat ma phi haduh katno kata ka jingeh kaba ki ki mad, ka jingim ka jong ki. Tang bunsien ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, mo, lada ngi i ba ki briew ki duk, mo, lada ngi i ki briew ba ki kyrduh kumne kumtai, lada ngi i ki briew ba pang ba shitom, ha ka jaka ba ngin isynei ïa ki, ha ka jaka ba ngin ïarap ïa ki, ka mut ngi leit kren pynban ïa ki da ki kyntien kiba laiphew jait laiphew rukom, ngi leit kren ïa ki, mo, ki kyntien kiba pynsngewsih, kiba pynthar ïa ki, ong ïa phi. Ngi ong ïa ki ba ki leh khnang, ngi ong ïa ki ba ki jaituh kumne kumtai, ngi ong ïa ki ba kim leit rep, mo. Ngi ong ïa ki ba ki sniew jinglong hi, na kata ka daw ki sa long kumta. Ngi kren ki kyntien ba laiphew jait laiphew rukom, ong ïa phi, ïa kitu ki briew kiba mad kiba jynjar ha kata ka rukom, ong ïa phi. Hynrei kumba nga ong ïa phi mynta, ong phi, tang kitu ki briew kiba la mad la shem, ong phi, kitu ki sngewthuh bha, ong phi, ban pyrkhat. Ki sngewthuh bha, ong phi, ki kiba la mad kiba la shem ha kata ka jingeh ka jingjynjar ka jong ki. Ma nga lane ma phi kumba ong ruh, ngi shu peit tang da ka khmat. Ngi shu peit tang da ka khmat, ngim sngewthuh, ong phi, haduh katno kata ka jingeh ka jong ki ka ngat. Hynrei ong phi, kynmaw ïa kane. Ka jingduk ka jingkyrduh, ong ïa phi, ka jingjynjar, ong ïa phi, ka jingïap, mo, ka jingpang ka jingshitom, ong ne kumtai, ong phi, kam dei ba ka wan tang ïano ïano, hynrei ong phi ka wan salonsar, ong phi. Ka wan salonsar, ong phi, ha man la u briew, ha man la ka briew. Kumba ong phi, kaei ka daw kaba pynlong ïa u briew ne ka briew kaba eh bha ïa u lane ïa ki ba kin sngewthuh lane ba kin phai sha kane ka jingkylla kaba mut, ong phi. Kumba la ong phi, ka video jong nga ba la dep, ong phi. Tang ki briew kiba la mad, tang ki briew kiba la sngewthuh, tang ki briew kiba la pule hi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong phi, Tang kita kiba mad, tang kita kiba sngewthuh, tang kita ong phi kiba kloi ban sngewthuh. Tang kita ong phi kiba kloi ban kylla kaba. Hynrei kito ki bym shym la mad pat ïa lade, kito ki bym shym la pule pat ïa ka ktien ka jong U Blei, ong ki sngew ba ka dei ka kam kai, ki sngew ba ka dei ka kam thamula, ki sngew ba kam don jingmyntoi, namar kin pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Te namar kata ka daw ong phi kaba eh bha ïa ka briew ne ka briew ong phi haba ki hi kim pat mad ïa lade, haba ki hi kim pat sngewthuh ïa lade ong phi, ka pynlong ïa ki ba kin eh ban phai khmat sha U Blei, ka pynlong ïa ki ba kin eh ban phai sha ka jingkylla. Hynrei kynmaw ong phi. Ong phi, tu video jong nga kaba la dep. Nga khot nga wer ïa phi ong phi ba phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei ong phi, phin phai noh sha ka jingkylla. Ong phi. Bad ym kwah ba ka mynsiem ka jong phi kan jot. U Blei u ïeit palat ïa nga ïa phi, U Blei u ïeit palat ïa nga ïa phi haduh katta katta. U Blei u khlem kwah ba kawei ruh ka mynsiem ka jong nga lane ka jong phi ba kan jot noh. Hynrei U Blei u kwah ïa nga lane ïa phi ba man la kawei pa kawei ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. U kwah ba ka mynsiem ka jong nga kan phai noh sha ka jingkylla kaba mut, ka mynsiem ka jong phi kan phai noh sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u kwah ïa nga lane ïa phi ba ngin long noh ha kata ka jingkylla kaba mut, ba ngin ïoh noh ïa kata ka jingpynim. Kumba ong ïa phi. Ka daw hi ka long kumba ong ïa phi, ka long kaba eh ïa nga lane ïa phi ba ngin phai sha ka jingkylla kaba mut ong ïa phi. Dei namar ba nga lane ma phi hi lah ban ong ruh. Dei namar ba phi, phim pat shem ïa lade kata ka jingeh, phim pat shem ïa lade kata ka jingjynjar, phim pat shem ïa lade kata ka jingpang ka jingshitom ong phi, phim pat shem ïa lade ong phi. Haduh kata ka khep kaba phim don lad shuh, phim don lynti shuh da kawei pat. Ong phi, kaba kata ong phi. Uba duk, un ym lah ban duk sah ong phi, uba riewspah, un ym lah ban riewspah sah ong phi. U khynnah, un ym lah ban khynnah sah. U briew uba koit uba khiah, un ym lah ban koit ban khiah sah ong phi. Kan sa poi ka por ïa u lane ïa ka lane ïa ngi, ba ong ba sa poi kata ka por ba ngin pang ngin shitom, kan sa poi kata ka por ba ngin sa long tymmet noh, sa poi kata ka por ong phi ba uba duk un sa long uba riewspah ong phi, uba riewspah un sa long uba duk, na kam kiba duk. Hynrei kaei pat de kaba ïaineh pat ka long ong phi. Kaba ïaineh ka long kaei ong phi ka dei tang ka jingïeit ka jong U Blei ïa nga lane phi. Tang ka jingïeit ka jong U Blei ïa nga ïa phi ka bym jukut lano lano. Tang ka jingïeit markylliang, tang ka burom markylliang ong phi, tang ong phi. Tang kata ka jingïarap markylliang, tang kata ka jingïamap ong phi, tang ka jingïaishah, ka jingïaineh ong phi, ka dei kata kaba, ka dei kata pat kaba tang ka dei tang kata ong phi kaba lah ban ïaineh ha ka jingim ka jong nga. Ka jingim ka jong nga ka jong phi kumba la dep kren ha ka video ka jong nga ba la dep ong phi. Ngi donkam ban ïatreilang ong phi, ngi donkam ban ïaieit markylliang, ngi donkam ban ïasnoh kti lang ong phi ïa kano kano ka liang. Ba ong phi U Blei u ïeit palat eh ïa nga ïa phi haduh katta katta. U Blei u khlem kwah ba kawei ruh ka mynsiem ka jong nga ka jong phi kan jot noh. Kumba la dep kren ha ka video ka jong nga ba la dep ong phi, ïa ka dujok ong phi um shym la pynkhreh ong phi ïa kito ki briew lane ki mynsiem kiba kordor kiba la phai sha ka jingkylla kaba mut. Ïa U Blei um shym la pynkhreh ïa ka dujok ong phi na ka bynta ki khun ki jong u, na ka bynta ki briew ki jong u. Hynrei ïa ka dujok la dep pynkhreh na ka bynta kito ki briew ki bym shym la phai sha ka jingkylla kaba mut lane kito ki briew kiba pyneh dohnud. Ïa ka dujok la dep pynkhreh na ka bynta jong u Soitan, na ka bynta jong u Soitan. Hynrei na ka bynta ki briew kiba la phai pat sha ka jingkylla ba mut, na ka bynta ki briew kiba la pynim pat, kiba la ïoh mad pat ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ong phi, U Blei la dep pynkhreh, kumba la dep kren ha video ka jong nga ba la dep. Pynkhreh na ïa kata ka bneng na ka bynta ka jingim jong kito kiba la dep pynkhreh, na ka bynta kito ki briew kiba la dep sait ïa kata ka jingkup jong ki. Kynmaw ong phi. Nga khot nga wer ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi ong phi. Lada phi peit ïa kane ka video ka jong nga ong phi, pule noh ïa kane ka ktien ka jong U Blei ong phi. Duwai noh ïa U Blei, phai noh ong phi na ki kam kiba sniew ka jong phi ong phi. Wat nym pyneh ong phi. Ba bun ong phi ki briew ong phi wat ïa ki shakri ka jong U Blei ruh ong phi, haba ki i ba ki shakri ka jong U Blei ki ïalap, haba ki shakri ka jong U Blei ki la phai sha ka jingkylla ba mut, haba ki ïalap kumne kumtai, ki kren ki kyntien kiba la phojaid na pho rukom, ki kren ki kyntien kiba sniew kumne kumtai, kiba khlem akor kumne kumtai ong phi. Ym donkam ong phi ba ngin bishar, ba ngin bishar ma ngi para briew, hynrei dei tang U Blei ba don ka bor ban bishar ong phi. Wat bishar ong phi. Ha. Ong phi, kumba nga ong phi, kata ka jingdon ka jingim ka jong phi, kata ka spah ka phew ka jingdon ka jingim ka jong phi, kumba ong phi. Ong phi, kan ym lah ban neh sah ka jingim ka jong phi. Ka jingim ka jong phi, ka jingkoit jingkhiah jong phi kan ym lah ban neh sah hajuh, ong phi. Kan sa poi ka por ba phin ïap noh, kan sa poi ka por ba phin pang phin shitom, kan sa poi ka por kaba phin duk phin kyrduh, ong phi. Bunsien, ong phi, ha ka jinglong briew ka jong ngi, ong phi, ngi don tang ka jingbishni, ong phi, ngi don tang ka jingïapeit poh iwei iwei, ngi don tang ka jingïakren sarong, ngi don tang ka jingïakren beiñ iwei iwei, ong phi, ngim ïaburom kyrliang iwei iwei. Ka ktien ka jong U Blei kam hikai ïa nga lane phi ba ngin long kumta. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, ong phi, ka hikai ïa nga lane phi ba ngin im don akor, ba ngin im don burom, ong phi, ba ngin im tip briew tip Blei, ba ngin im, ba ngin ïaieit markylliang iwei iwei. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa nga lane phi ïa kata, ong phi. Ba ong phi, mynta ka sngi, ong phi, nga kren ïa kane ka phang, ïa kane ka bynta, ïa kane ka sngi, lyngba kane ka video ka jong nga. Kat kiba peit ïa kane ka video jong nga, ong phi, paralok ka jong nga, ong phi, pule noh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong phi. Pule noh ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u ïeit palat ïa nga ïa phi haduh katta katta. U Blei u dang khot ïa nga ïa phi man la ka sngi man la ka por. Ma, ong phi, U Blei u khlem kwah ba ka mynsiem ka jong nga ka jong phi kan jot noh. Hynrei ka mynsiem ka jong nga ka jong phi kwah ba ngin phai noh sha ka jingkylla bamut, ba ngin ïoh noh ïa ka jingpynim. U Blei u ïai khot ïa nga ïa phi man la ka sngi man la ka por, ong. Wat nym kwah kumno, ong phi, ba haduh ba phin dei kynduh ïa kata ka jingeh, ha ka jingjynjar, haduh katta katta ka jingim jong phi, ong. Nga ruh nga ïathuh ïa phi, ong phi, hashwa ba ngan ïalap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, hashwa ba ngan ïoh bat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong phi, nga ruh nga ïakynduh kata ka jingeh, ong phi. Nga ruh mynshuwa nga ïathuh ïa phi ha ka por ba nga ngam pat mad ïa ka ktien ka jong U Blei, por ba nga ngam pat sngewthuh. Hooid, nga ruh ngam pat sngewthuh. Ka don hi ka jingeh ïa nga ba nga ruh ngan sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, hynrei, ong phi, lada nga hi, lada ma phi hi, kumba ong phi ha ka video ka jong nga, lada phi don ka mon, ma phi ym don kawei ruh ka jingeh kaba lah ban teh ha ka kti kjat jong nga jong phi, ha kata ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kumba nga la kren ha ka video ka jong nga, ong phi, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka bor ba, ong phi, ka dei ka jong U Blei ka dei ka waitlam, ka dei ka stieh, ong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka dawai ba, ong phi. Ka dei kren ïa kata. Te mynta ruh, ong phi, nga khot nga wer ïa phi katno, ong phi, pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei khnang ba phi hi phin sngewthuh. Lashai lashisngi, ong phi, phi ki paralok ka jong nga, kum ong phi, lehse ngan kren ruh, ngan kren shi kynti ïa phi na bynta kito ki paralok samla khynnah kiba dang sdang mo ban ïa wad lok, ban ïa wad tnga, ong phi. Hashwa ba phin ïoh lok, hashwa ba phin ïoh khun ïoh kti, ong phi, kaba hap lad ïa phi shuwa, ong phi, ba phin pule shuwa ïa kane ka ktien ka jong U Blei naduh ba sdang haduh ba kut jong ka. Khnang ba phin tip ki rule ki aiñ ki kyndon kumno, ong phi, ba phin tei ïa kata ka longïing ka longsem ka jong phi. Dep kren, ong phi, ka video jong nga kaba la dep ong ba lada phi tei ka longïing jong phi, ong phi, lada U Blei hi u khlem tei ka ïing ka sem ka jong phi, ong phi, phin ym lah ban tei da ka bor briew ka jong phi. Kumba ong phi, phi don ka spah, phi don ka phew, ong phi, haba U Blei u khlem mon ban tei, kumno phin lah ban tei? Nga dep kren ka video ka jong nga kaba la dep. Te mynta nga ban shi ban, ong phi, ïa kane ka kyntien, ong phi, kane ka video ka jong nga, ong phi. Kynmaw, ong phi, mynta ka por kaba phi phi dang samla, mynta ka por kaba phi phi dang marwei, ong phi, kaba hap palat ïa phi ba phin pule shuwa ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kaba hap palat ïa phi ba phin pule shuwa ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong phi. Lashai lashisngi, ynda phi la ïoh lok, phi la ïoh khun, phi la ïoh kti, ong phi, phin suk hi ma phi ban sneng ban khraw ïa ki khun ki jong phi. Phin suk hi ma phi ban pynïaid ka kam ïing kam sem ka jong phi. Shaphang ka rukom shongkha shongman, shaphang ka rukom synshar khadar ka longïing ka longsem, ong phi, la dep thoh lut ha kane ka ktien ka jong U Blei, nga ïathuh ïa phi. Kumba ong phi, nga la dep pule lut ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga la tip ïa kata, ong phi, bad dei namar kata ka daw kumba ong ïa phi, nga sa lut ruh ban pynshai, nga sa lah ruh ban pynshai, ban syllok ïa phi kumne kumba ong ïa phi. Sa kata ka ktien ruh, ong phi, ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga mynta ka sngi, ong phi. Te ka video jong nga ka long tang kumne, te sa pule ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, te ngan sa bteng pat ha kawei pat ka sngi, kawei pat ka por. Te tang kine ki ktien, ong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video ka jong nga.